Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta ba sa shisien pat nga ïoh ban ïakren biang bad phi lyngba kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Balei ba nga kren ïa ka khubor? Namar ba U Trai u kwah ban kren ïa phi. Don na pdeng jong phi kiba sngewsih ha kane ka por. Don na pdeng jong phi kiba la sngewduh mynsiem. Don na pdeng jong phi phi pang ka mynsiem namar don ba la pynpang ïa ka mynsiem ka jong phi. Don kiba la pynmong ïa ka mynsiem ka jong phi. Don na pdeng jong phi phi sngewduh jingkyrmen ha ka jingim. Don na pdeng jong phi phi sngew sheptieng. Don na pdeng jong phi phim suk ha kata ka mynsiem, ka lynga ka pisa. Phi sngew sohsat haduh katta katta kata ka jingim ka jong phi. Don na pdeng jong phi phi sngew khuslai na bynta ki jingeh kiba bun, kiba ker sawdong, kiba ker tawiar ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por kaba mynta nga don ka khubor na ka bynta jong phi. Ym tang na bynta jong phi, dei don na pdeng jong phi ruh kiba sngewbit sngewbiang ha kata ka jingim kaba man la ka sngi, hooid ha ka met ka phad phi koit phi khiah, phi bit phi biang. Hynrei phim sngewthuh pat ha kane ka por ba ka mynsiem jong phi pat ka la nang tlot, nang tlot, nang tlot, nang tlot. Mynshuwa phi sngewbang ban pule ka ktien ka jong U Blei, hynrei mynta tang peit ruh phim don por. Don na pdeng jong phi phi sngewtynnat ban leit sha ki jingïaseng mynshuwa, hynrei mynta phi la sngewthait, phi la sngewngiah ban leh kumta. Hooid ha ka met ka phad, ha ka jingdon jingem, ne ka koit ka khiah phi biang lut na dong sha dong. Hynrei phim sngewthuh ha kane ka por ba ka mynsiem jong phi pat ka la nang blad nang blad, ka la nang swai nang swai, ka la nang tlot nang tlot. Bad phi don ha ka jaka em kaba phim sngewthuh ba phi poi ha ka tmier jong ka riat sa tang ba phin kyllon noh na ka jingngeit ka jong phi. Te dei hangta kane ka sngi nga don ïa kane ka khubor na ka bynta jong phi. Nga ngeit kane ka khubor kan kyrsiew thiah ïa phi. Nga ngeit kane ka khubor kan long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Don na pdeng jong phi, lehse phi khlem pule Baibl shuh te. Hynrei kane ka khubor ka dei na ka bynta jong phi. Kane ka khubor ka dei beit thik na ka bynta jong phi. Nga ngeit U Trai u kren ïa phi lyngba kane ka ktien ha kane ka sngi. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long, wat klet ïa ka jingsdang ka jong phi. Wat klet ïa ka jingsdang ka jong phi. Lada nga kren ïa ka jingsdang, kynmaw ïa kane kawei. Kumno ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi mynshuwa, bad ïa kaei kaba un leh ruh em, nga kwah ban ong ïa phi, phim dei ban klet. Ka la don kawei ka por ha ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga kwah ban pule ha kane ka por, kaba pynkynmaw ïa nga shaphang uwei u syiem, bad uta u dei u syiem Joash. U syiem Joash, lada nga pule ha kane ka por na ka lynnong kaba 22, na kane ka kitab kaba 2 ki Chronicle, kane ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Te haba ka Athaliah ka kmie u Ahaziah ka la ïohi ba u khun jong ka u la ïap, ka la ïeng bad ka la pynduh noh ïa ki khun syiem baroh na ka ïing Judah. Hynrei ka Jehoshabeth, ka khun u syiem, ka la shim ïa u Joash, u khun u Ahaziah, bad ka la tuh noh ïa u na pdeng ki khun u syiem ïa kiba la pynïap noh. Bad ka la buh ïa u bad ïa ka aïa jong u ha ka kamra thiah. Kumta ka Jehoshabeth, ka khun u syiem Jehoram, ka tnga u Jehoiada u lyngdoh, namar ka la long ka para u Ahaziah. Ka la burieh ïa u na ka Athaliah. Kumta ba kam shym la pynïap ïa u, bad u la long lem bad kiba la burieh ha ka ïing U Blei 6 snem, bad ka Athaliah ka la synshar halor ka ri. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ka Athaliah ka dei kata ka briew kaba sniew, ka briew kaba kput. Bad haba ka la i ba uta u khun jong ka u la ïap, bad kumta ka leit ban pynïap ruh ïa kita ki khun syiem baroh, bad ka shong noh ïa lade ha ka khet. Bad kumta ka la wad ïa kita kiba na kata ka ïing syiem, bad ka la pynïap lut baroh, hynrei lait im tang uwei, bad uta u dei u Joash. Bad kumno u lait im, ka Jehoshabeth ka la shim bad ka la leit buh noh ïa u bad kata ka aïa, bad la burieh ïa u Joash ha ka temple ka jong U Blei kumba 6 snem. Bad ka dei ka temple ka jong U Blei kaba la ïada ïa ka jingim ka jong u Joash. Lada ym don ka temple ka mut u la ïap. Ka dei ka temple kaba ïada ïa u, ka dei ka temple kaba la burieh ïa u, ka dei ka temple kaba la ai jingim ïa u Joash. Ka dei ka temple kaba la long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong u Joash. Hynrei kaei kaba jia pat hadien phin da pule ka ktien ka jong U Blei na kane ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba nyngkong ka ïathuh ïa ngi, u Joash u la 7 snem ka rta bad u la sdang ban synshar, bad u la synshar 40 snem ha Jerusalem. Te ka kyrteng ka kmie jong u ka la long ka Sibia kaba na Beersheba. Te u Joash u la leh ïa kaba dei ha khmat U Trai baroh ki sngi u Jehoiada lyngdoh. Te ngi hangne katba u syiem u dang synshar, hooid u la synshar ha ka por ka rta kaba rit bha. Hynrei u don u lyngdoh jong U Blei uba kyrteng u Jehoiada. Bad une u la ïarap, une u la, mo, u la kyrshan ïa u syiem khynnah lane une u syiem khyllung. Ha ka por ba u dang don u, ha kata ka jinglong kaba khynnah ka jong u, u Jehoiada u la ïada shisha ïa u. Bad kumta ter ter u la sdang ban san ban heh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ynda u la ïap noh u Jehoiada, kaei kaba jia ba u Joash u la sngap noh ïa ka ktien jong ki briew, namar ba um don shuh mano mano kiba ai jingmut ïa u. Ki la don ki briew kiba, mo, kiba ai jingmut ïa une u syiem khynnah. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kane ka lynnong kaba 24, mo, ka dkhot kaba 15 na ka 2 Chronicle ka ong kumne. Hynrei u Jehoiada u la tymmen ba u la dap ki sngi jong u bad u la ïap. 130 snem ka rta u la long haba u la ïap. U Jehoiada, kane ka ïathuh ba u la ïap noh. Te la tep ïa u ba ha ka nongbah u David hapdeng ki syiem, namar ba u la leh ïa kaba bha ha Israel bad sha ba U Blei bad ïa ka ïing jong u. Ka dkhot ba 17, sngap bha hangne, ka ong. Te hadien ba la ïap u Jehoiada, la wan ki rangbah Juda bad ki la ainguh ïa u syiem. Te u syiem u la shahshkor ïa ki bad ki la kyntait ïa ka ïing U Trai U Blei ki kpa jong ki, bad ki la shakri ïa ka Ashera bad ïa ki blei thaw. Te ka jingbitar ka la hap halor ka Juda bad ka Jerusalem namar kane ka jingbit pop jong ki. Kaei kaba jia hangne ka long ynda la ïap u Jehoiada, la don kita ki briew kiba leh mynleh ban ai burom ïa u syiem, ki leh mynleh kumba ïeit ïa u syiem, kumba ki don ha ka liang ka jong u syiem. Bad u syiem ruh u shoh bieit ïa ki, bad u syiem ruh, mo, ka wan noh kata ka jingtyllup, ka jingtyllep aïu re ha ka mynsiem ka jong u, ba u da shahshkor ïa kata ka jingbatai ka jong ki, bad ka poi noh syndon shaduh ba u mane ïa kita ki Ashera bad ïa kita ki blei thaw da ka jinghikai jong kine ki rangbah. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ka jingbitar ka jong U Blei ka la hap halor ka Juda bad ka Jerusalem namar kane ka jingbit pop jong ki. Bad kaei kaba jia hadien nangta, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u don u shakri jong U Blei pat ha kata ka por uba kyrteng u Sakharia, u khun jong u Jehoiada. Une te kumba u kpa jong u u ïeit ïa U Trai, u Sakharia ruh u ïeit ïa U Trai. Bad u ïoh ïa kane ka jingpynpaw na U Blei ba u dei ban kren ïa u Joash. Kane ka dkhot kaba 20 ka ïathuh ïa ngi, te u Mynsiem U Blei u la wan na u Sakharia u khun u Jehoiada u lyngdoh. Te u la ïeng halor u paidbah bad u la ong ha ki, kumne u ong U Blei, balei phi ryngkang ïa ka hukum U Trai bad phim lah ban man bha? Namar ba phi la kyntait ïa U Trai, u ruh u la kyntait ïa phi. Te ki la ïashet ïa u bad ki la ïaleh thymmai ïa u da ka hukum u syiem ha ka phyllaw ka ïing U Trai. Kumne u Joash ruh um shym la kynmaw ïa ka jingleh bha kaba u Jehoiada u kpa jong u u la leh ha u. Hynrei u la pynïap ïa u u khun jong u. Te haba u la ïap u la ong, U Trai un khmih ïa kane bad un pan ïa ka. Phi, ngi hangne ba ha ka jingsngew shongshit, nga tharai, lane ha kata ka jingsngew sarong, ka jingsngew bit, ka jingsngew biang, u Joash u la sngap ïa ka ktien jong kine ki briew. Bad haba u la ïoh ïa kata ka khubor ruh na u shakri jong U Blei u Zakharia, ka sngew kumba kata ka khubor ka long pyrshah than ïa u, ka long ka jingwit ïa ki shkor ka jong u, ka la long shisha kata ka jingthut, mo, u la long u mawjynthut. Bad kaei kaba jia, ki da ïaleh thymmai noh ïa u Zakharia. Bad hangne ka ong ka ktien ka jong U Blei ba u Joash u la klet noh kumno ba u Jehoiada u la leh bha te ha ka por kaba u dang im. U la klet. Katno ba u la ïoh mad ïa ki jingkyrkhu te na ka kti jong u kpa jong u Zakaria, u Jehoiada. Ba u da lynthymmai, shisha u da lynthymmai ba u la pynïap noh ïa u Zakaria. Haei, ha ka ïing U Trai. Ani, ki da pynïap noh ruh ïa une u shakri jong U Blei ha ka ïing ka jong U Blei. Phi, kane ka dei ka jingshisha, u Joash u la dei ban kynmaw te mano ba ai jingïada ïa u nyngkong. Ka dei ka temple ka jong U Blei, ka dei ka ïing ka jong U Blei ka la buhrieh ïa u, bad kaba la ai jingïada ïa u, bad u im kumne, ba u long kumne, bad u long syiem ruh namar ba ka dei ka temple kaba la ïada ïa u. Bad u klet noh ruh ïa ka jingleh bha ka jong u Jehoiada. U klet kumno ba u la ïalam, kumno ba u la ai jingmut, kumno ba u la long shisha kum uta u kpa ïa u Joash. U klet noh ïa kita kiei kiei baroh. Ba hadien ba u la bit la biang, hadien ba u la ïoh ïa kita ki khet, hadien ba u la ïoh ïa kita ki paralok kiba thymmai. U klet noh ïa kine ki briew kiba rim baroh ki jong u. U klet noh ïa kita ki jingleh bha baroh kiba mynshuwa. Da kaba u shu sngew shongshit ban ïatuid lang noh bad kita ki briew kiba thymmai kiba u ïashem. Haduh ba ka poi syndon ba ha ka jaka ban mane uta U Blei bad ban pynkhuid ïa kata ka temple, u poi pynban ban mane ïa kita ki Ashera bad ïa kita ki blei thaw. U klet noh ba ka dei kane ka temple, u dei u Jehoiada, u shakri jong U Blei uba ïada. U klet noh ïa kata, bad u klet noh ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, u klet noh ïa ka jingleh bha ka jong u Jehoiada. Haduh ba um kheiñ snap ruh ïa u khun jong u, u Zakaria, haba u la ïoh ïa kata ka khubor na U Blei, haba u la ïoh ïa kata ka jingmaham na U Blei, ka jaka ba un pdiang ban kylla kaba mut, u pynïap noh syndon ïa u Zakaria. Namar kata ruh ka long ka khubor ïa ngi ha kine ki sngi kiba mynta mo. Ngim dei ban klet te ïa ka jingleh bha ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Ngim dei ban klet ruh ïa kita ki briew kiba leh bha ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kita ki briew kiba la ïalam ïa ngi, kita ki briew kiba la ai jinghikai ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei. Kumno ngi ïoh ïa ka jingpynim kumta ïa kita ter ter. Ngim dei ban klet naei ba ngi la sdang. Kynmaw ba ka dei ka kti ka jong U Blei kaba la da ïa phi, ka dei ka kti ka jong U Blei kaba la ker ïa phi naduh ka kpoh jong i mei jong phi, phi im haduh mynta. Ka dei ka jingïada ka jong U Blei, ka dei ka jingsumar ka jong u, ka dei ka jingpynim ka jong u kaba phi im haduh kane ka khyllipmat. Bun sien ruh lehse ki por kiba mynshuwa phi la ïakynduh ïa ki accident, phi la kynduh ïa kita ki jingma ki jingmynsaw, phi la ïakynduh shisha ïa kita ka jingïap. Hynrei phi dang im haduh mynta. Ka daw ka long ba U Blei u la leh bha ïa phi. Te dei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, don na pdeng jong phi mynta phi la riewspah, don na pdeng jong phi phi la sngewbit sngewbiang, bad phi klet noh ïa une U Blei, bad phi la kham sngap noh ïa ki paralok ki jong phi kaba phi dang ïakynduh dang mynno. Ha ka kam, ha ka jam, ha kata ka business ka jong phi, phi ïakynduh bad phi la kham sngap noh ïa ki, bad teng teng nga i kumba phi poi ruh sha kata ka jingmane blei thaw te, sha kita ki Ashera. Phi ong, eh, leh ïa uta U Blei, ym lei lei. Ba lada don ki shakri ki jong U Blei kiba kren ïa phi ruh em, phi sngewwit pynban te ïa ki. Phi ong da ïoh ïa une te ngan lynthymmai noh. Ba dei nangta phi shrai, phi wit, phi dom, ba ka shkor jong phi ka dait, haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Kane ka khubor ka wan ha ki shkor ka jong phi kumba ka wan ha ka shkor ka jong u Joash lyngba u Zakaria. Ha kane ka sngi phi ïohsngew ïa ka jingsawa jong kane ka ktien, ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha ki shkor ka jong phi. Ba dei nangta kwah ban ong ïa phi, ha ka jaka kaba phin dom, ha ka jaka phin shrai, ha ka jaka phin bitar, ka dei ban kylla kaba mut. Ka dei ba phin kynmaw ba u dei U Blei uba long nyngkong ha ka jingim ka jong phi. Bad kita ki briew ki jong U Blei kiba la ïalam ïa phi, phi dei ban kynmaw ïa kata. Ym ïa kita ki briew phi ïakynduh noh kumne kumne, phi sngew shongshit noh bad ki, ki ïalam ïa phi sha ka pyrthei, phi bud la ka bud, bad kumta phi jah lynti ruh te, wat ha kata ka jingïaid lynti ka jong phi. Lada ka long kumta, phin peit ïa ka jingim ka jong u Joash ka long shisha kaba sngewsartok, bad ka long shisha kaba sngewsynei ruh. Bad ngi i hadien hangne ba u Joash u da ïap ka jingïap kaba sngewsartok, bad kata ka jingïap u shah pynïap ruh. Ka Baibl ka ong, ngi da pule na dkhot ba 25 ka ong, te haba ki la leit noh na u, naba ki la ïeh noh ïa u ha ka jingthiah, ha ka jingpang bajur, ki shakri jong u ki la ïashet ïa u na ka bynta ka snam ki khun u Jehoiada u lyngdoh. Bad ki la pynïap ïa u ha ka jingthiah jong u, te u la ïap. Te ki la tep ïa u ha ka shnong u David, hynrei kim shym la tep ïa u ha ka jingtep jong ki syiem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba hadien namar ba u shet kylla ïa U Blei, u shah shet kylla sa ma u de bad u shah pynïap ha ka jingthiah, ha kata ka jingthiah pang ka jong u syndon. Ym don ba isynei ïa u. U ïap bad la tep ïa u ba ym dei ha kata ka jingtep syiem. La shu tep ïa u kumto kum u riewmadan. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong U Blei ka dei ïa phi mo, ba phim dei ban klet ïa kata kaba phi la sdang. Phim dei ban klet nangno phi la sdang bad kiei kita kiba la don ryngkat bad phi. Phim dei ban klet khamtam eh ïa U Blei ba la don ryngkat bad phi. To ai phin long hok bad une U Blei, wat nym pynsngewsih ïa une U Blei, wat nym leit noh ban mane ïa kiwei pat ki blei, kiwei pat ki blei kibym dei kita ki nongïarap ki jong phi. Wat nym shong shit than bad ki briew, lane wat nym ïatuid than bad kine kita ba shu ïakynduh tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai. Wat nym ïakhleh than bad ki, lane wat nym theh jingïeit than ïa ki. Namar kine ki dei tang kiba shu wan mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw naei ba phi la sdang. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ba kumba ong ïa phi, naduh mynne don hapdeng jong phi kiba pang mynsiem, kiba pang ha ka dohnud, kiba sngewsih, kiba khuslai. Kynmaw ba U Blei naduh ba dang sdang u la don ryngkat bad phi. Ba u la don ryngkat bad phi naduh mynshuwa, bad haba u la don ryngkat bad phi naduh mynshuwa, wat artatien ïa ka jingdon ryngkat ka jong u mynta. Wat artatien ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei mynta. U Blei u don beit bad phi, ba u ïohi ïa phi. Haba phi ïaid lyngba ki jingeh, phi ïaid lyngba ki jingïaleh, phi ïaid lyngba kita ki jingïashem kiba sngewsih, kiba kthang ha ka jingim ka jong phi. Kine ki jingeh kiba ïeng ha khmat jong phi, kiba ïeng sawdong ka jingim jong phi, U Blei u ïohi kata. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba don ki khmat. U don ruh ïa ka dohnud kaba sngewsynei. U don ruh ïa ka mon ban leh. Ba u don ruh shisha ïa ka jingaiei ha ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, u don ma u, kata ka daw nga kwah ban ong ba phim dei ban khuslai. Phim dei ban sngewsheptieng. Namar haba phi shakri bad U Trai, phi ainguh lypa ïa kaei kaba U Blei un sa leh. Phi ainguh uei uta uba don ha ka liang ka jong phi. Ngi tip ba lada U Trai u don ha ka liang ka jong phi, uei uta uba lah ban ïaleh pyrshah. Ngi tip ba ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata, ki tiar kiba thew pyrshah ïa phi kin ym myntoi bad kita ki thylliej kiba ïeng ha ka jingbishar, phin pynrem ïa ki. Namar kata ka long ka bynta jong phi ki shakri ki jong U Blei. Phin ïoh ïa ka jinghun, phin ïoh ïa ka jingsuk, ïa ka jingjop. Nga kwah ban ong ïa phi, ka pyrthei kam pat kut. Kane ka thma ka jong phi kam dei kaba kan jop noh kita ki nongshun ïa phi na ki jingeh ki jingïaleh. Kam pat kut kane ka thma, kaba kut ka dei beit ka jingjop ka jong phi. Phim pat ïohi ka jingkut. Kynmaw ba kane ka jingkut kam dei ban shu kut kumto ruh. Kumba kut ka jingim ka jong u Joash kabym don burom. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phi don ha ka liang ka jong U Trai, ka jingkut jong phi kan dei kaba dap da ka burom. Phin ïohi ka burom ka jong U Blei, ba dei hangta ka Baibl ka ong ba kane ka jingjynjar kaba phi ïashem mynta kam long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaba U Blei un sa pynpaw ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phim donkam ban khuslai, phim donkam ban khih jingmut, ban phai sha ka mon sha ka diang sha kiwei pat ki blei, hynrei ban ïeng beit thik, ban ong, Trai, nga tip ba me me don bad nga. Kynmaw ba Jeremiah 17:7 ka ong, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Ai ba phin shaniah ha U Trai. Ka Salm 118 ka dkhot kaba 8 ka ong, lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha ki briew. Bad ka Proverb 3:5, 6 ka ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, ha ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynlong keiñ ïa ka. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, wat shaniah ha kata kaei kaba phi ïohi ruh, hynrei to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Ha ki lynti ki jong phi, phla beit ïa U Trai. Phla, ong, nga don ïa U Jisu, nga don ïa U Nongpynim, nga don ïa ka jingjop, ngan long beit u nongjop namar ba U Trai u la jop. Phla ïa kaei ba U Blei un leh, lada phi pang, phla phin khiah. Phla beit ba phin jop. Phla beit phin ïoh ai ïa ka jingphla ruh. Namar ki kambah ïa kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym duh mynsiem. Namar ka thma kam pat kut. Namar ka thma ka dei kaba dang don mynta, tang ba u nongïaleh jong kata ka thma, kynmaw, uba don ha ka liang jong phi u long uba kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Uta uba don bad phi, uta uba don hapoh jong phi, u long uba kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Ka mut haba U Trai u don ha ka liang jong phi bad u don bad phi, kynmaw, thikna ïa kawei, phi dei ki nongjop, phin sa ïohi ka burom ka jong U Blei. Tang katto katne por ha ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai ba ïeit, nga dap da ka jingsngewnguh ba ngi don ïa me U Blei bahok. U Blei ba shisha, uba la ju don ryngkat bad ngi naduh myndai mynthai, naduh shuwa ban don ha ka kpoh jong ka kmie me la ithuh ïa ngi. Bad Trai me la pynkyntang ïa ka kpoh jong ka kmie. Bad Trai hooid shuwa ban kha ruh Kynrad Trai, me la pynkyntang te Trai, me la kit me la bah ïa ngi naduh ba la pun, naduh ka kpoh me la bah ïa ngi te Trai. Bad me ong haduh ka jinglong tymmen ngan kit ngan bah ïa phi, me ong A Blei. Namar nga la pynlong ngan kit ngan bah ïa phi ba ngan pyllait, me la ong te Trai. Ngi tip ko Kynrad ka Baibl ka ong ïa kata ka briew kaba ai buiñ la jong ka khun ki lah ban klet noh ïa la jong i khun. Ba ka ai buiñ, hynrei nga ngan ym klet ïa phi da lei lei ruh. Nga ainguh ïa me Trai. Nga i Trai don shibun kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, kiba sohsat. Nga i ha kane ka por don shibun na pdeng jong phi, phi shu jaw ummat beit. Namar kane ka jingeh kawei hadien kawei kaba shu ban bad kaba ban khia ka jingim jong phi. Teng teng phi la sngewduh mynsiem, teng teng phi sngew nga phai dien noh mo kumto. Phi ong ngan phai noh biang sha ka pyrthei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ïai shah, ïai neh, sa tang khyndiat por phin ïohi ka burom ka jong U Blei. Nga duwai na ka bynta jong phi. Haleluya. Wat klet ïa uta uba la don ryngkat bad phi naduh kaba sdang. Ba lada u don ryngkat naduh ba sdang, un don ryngkat bad phi ruh sha bymjukut. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, wat nym duh mynsiem. Phi khiah beit, phin ïoh beit ïa ka jingpyllait, phin ïoh beit ïa ka jingkyrkhu na U Trai, phin ïoh beit ïa kata kaba bha tam ba phin ïohi ïa kata ka burom kaba tyngshaiñ tam ha ka jingim ka jong phi ba U Blei un ai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, phin ïohi ki kam ba jong U Trai. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi mo. Nga shu ïeit shai ïa phi, nga ïoh ban kren katne na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te dei hangta kumba u la don ryngkat ïa phi naduh mynnyngkong, un long haduh kaba kut, un don ryngkat bad phi. Bad kynmaw ïa kata, wat ju klet nangno phi sdang. Phi la sdang bad U Blei, wat ai ba phin kut bad ka pyrthei. Ai ba phin don beit bad U Trai. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Amen bad amen.